Ba pynïoh ïa ki khubor kiba man la ka sngi, wat klet ban subscribe ïa kane ka channel Kane Ki Thiaw. Kynpat ban ai ka jingpashat lem ïa ka khubor sha phi kiba sngap, ha kaba ngi kum ka jaitbynriew donkam shisien pat ba ngin kyndit bynriew noh na ka jinglong kumba ngi long mynta. Kine election ki dang shu dep bad kiei kiei baroh kaba ngi duwai ngi ngeit ki don lut ha ki kti bad ka jingpynïaid ka jong U Blei kaba na jrong. Kumba la thoh ha kitab u Daniel, ka lynnong ba 2, dkhot ba 21: Bad U Blei uba jied ban pynkiew ïa ki briew bad ban pynhiar ïa ki, ban sei ïa ki nongsynshar bad ban weng noh ruh ïa ki. U Blei u ïohi ïa ki donkam ba kum ka jaitbynriew ngi la duwai bad khmih lynti ïa ka jingkylla ba kan wan ha kane ka jylla ka jong ngi ka Meghalaya. Baroh kiba ngeit kiba khia ïa ka ri jaitbynriew ngi la duwai ba don ruh na pdeng jong ngi kiba la shim ïa ka jingshah jied bad duwai kyrpang ban ïasaid namar kane ka jaitbynriew ka jong ngi kaba don na pdeng ka jingjot bad ka jingpra. Ngi khmih lynti ban ïohi ïa kiei kiei kiba thymmai ba kan wan ka jingpynkylla thymmai ban saiñdur ïa ka jinglong kane ka ri bad ka jaitbynriew kaba ngi la khia shisha naduh ka dohnud ka mynsiem. Namar ngi i hadien kaba 50 snem ei ei ba ngi la ïoh ïa kane ka jylla, ha ka jaka ba ngin kiew ngi nang hiar arsut ha ki liang baroh. Kumta kiei kiei ba ngi la duwai, lah ban don kiba sngew pang nud pang mynsiem namar kim i ïa ka jubab kumba ngi la khmih lynti. Don pat ki jaka ba ki la i ka jubab kumba ki la khmih lynti. Hynrei tang kawei ngi hun ha ka jingpynïaid. Te ngim hun ruh, ngin hap ban sngewhun ïa kane ha ka jingpynïaid ka kti ka jong U Blei. Bad U Blei u tip haba ngi duwai kumno ban pynïaid ïa kiei baroh. Namar kaba ngi i ma ngi ka don u pud haduh katno ngin i ïa ka bynta ba ka lawei. Hynrei U Blei u i sha lyndet jong kiei baroh. Bad kumba ka ktien jong U Blei ruh ka hikai ngi ba ngin sngewthuh ïa kane, ba baroh ki trei lang na bynta ka jingbha ïa kiba ïeit ïa u. Ngi i ruh ha kine ki sngi don ka jinglynga ka jingpisa kaba bun ha ki liang baroh. Ka jingïadei bad ka jinghiar ka jinglong briew man briew. Ngi i ha kine ki sngi ïa kata kaba ong ka thma ba pyrshah ïa ki drugs, war on drugs. Baroh baroh ki nongmihkhmat ki jong ngi bad ki briew kiba shim ïa ka jingkit na bynta ka kam ka jaitbynriew ki kren ïa kane. To tip pat ba ka thma ka jong ngi kam dei tang pyrshah ka jingwan kine ki drugs ban pynjot ïa ki khun samla, ki khun rit kiba dang lung ha kane ka ri ka jong ngi. Ka don sa kawei pat ka jingpynjot kaba shyrkhei tam, kata ka long namar ba ngim don ka jingkitkhlieh ïa la ka jong ka jaitbynriew. Wat khmih lynti ba uno uno u briew ba nabar, kino kino ki briew ba nabar ba kin wan ban tei, wan rah ïa ka jingmanbha, ka jinglong khuid long kyntang jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Dei ma ngi kiba dei ban shim ka jingkitkhlieh. Hynrei haba ngi ruh ngi leh sting bad ngi i tang kaei ba ngin ïoh nong shipor, ban die tad dor noh ïa ka lawei jong ki khun ki kti ka pateng ba dang wan. Dei ma ngi kiba long ka daw jong ka jingjot ka jingpra ïa ka jaitbynriew. Kumta ngi donkam ki briew kiban mih shakhmat, kiban sngewthuh ba ka thma ka jong ngi kam long tang ïa kine ki drugs kiban poi mynta ha kane ka jaitbynriew ba rit ka jong ngi. Ka jingjot kaba la slem ka la bat ïa ngi ka long ba ym don ba nud ban ïeng ha khmat ban kren ei ei shaphang ka thma sa kawei pat kaba ngi dei ban sngewthuh ban shim. Ka long halor ka jingroi kine ki jaka die kiad, shop open ha lynti syngkien. Bad ka kiad ka long ka nongshun kaba nyngkong tam kaba naduh mynshuwa haduh mynta. Halor ka kiad kaba dei kaba ki ong kaba la shna hi hangne. Mynta ka jingroi ki dukan kiad phareng ha man la ki lynti National Highway, ban leit sha mihngi, sha sepngi, shatei bad shathie, man la ki jaka ki don kine ki dukan kiba ïeng ha surok. Bad ïa kine ki daw sa mih shibun ki accident ruh ha ki bun ki jaka. Namar haba ki briew ki la i ka jingpynshoi ka la wan ban sangeh, ba ka jingïadih ka jingïabam la klet noh pat ban bat ïa u steering haba ki ñiah kali, ban peit kaei ba don ha khmat jong ki ne kaei kaba dei ba kin kiar noh. Bad sa mih ki jingjia kiba sngewsih jong ki accident, la ka long ki kali rit, kali heh, kali ar shaka ne kali saw shaka ne kano kano shaka. Kawei ruh ngi i ba ka jingplie pathar ym tang ki surok ki jaka ba kin dih kin bam ha ka jingim kaba pyrthei ban pynjot ha kine ki pata shop open, hynrei ha ki ïew ki hat, ki jaka, ki dong ki shnong, la pynïaid pyni la i sait mat tang ki dukan kiad suda. Bad ki long ka jingpynshoi kaba khraw, khamtam ki nang lung ka rta. Ka kiad ka la pynjot ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ba ki long ïa ka sem, wat na pdeng ïa phi kiba sngap ïa kane phi ïohsngew. Ka jingpynjot, ka jingpynpra, ka jingïakhlad, ka jingïapait, ka jingïashoh, ka jingïadat, ka jingmynsaw, ka jingpoi jingjia ba sngewsih ha ki bynta baroh. Ka dei namar ba i kumba ka sorkar ruh ka nang ai jingpynshlur na ka bynta ban mih kine ki jaka die kiad, ba nong ki shnong ruh ban ïoh nong ki nongïalam shnong ne ban ïoh nong kita ba bynta kam ïa kam thaw kim salia ban ai ki NOC ban shah ban mih kumne ki jait jaka. La ka long ha ki dukan, la ka long ha kaba paw, la ka long ka jingkhaïi kaba rieh. Te kumno mynta phin pyrkhat ïa kane? Donkam ba ngin duwai jur ba U Blei un wanrah ka jingpynkylla ba thymmai, ba ka jingjot ka ap ïa ki bun khynnah samla. Khamtam ha kane ka juk kaba ym ba laitluid, lah ban ong ka juk kaba laitlan. Shi kam tamasa kiba wan ban pynrung da ki bor kiba halor, ban ïaleh sngewbha jait ki jait ki festival kiba wanrah ym ïa ka jingmyntoi ka jylla, tang ka jingdohnong, wat dohnong ruh ïa ka mynsiem ki briew, ka jingdohnong ha ka jinglong kyntang ka jingkhuid suba ka ri jaitbynriew ba ngi ong ba tip ri Blei. Donkam ban sngew ïa kane ka khubor ba kane ruh ka long sa kawei pat ka thma ba ngim dei ban shu ailad pathar ïa kiei kiban rah ïa ka jaitbynriew sha ka jingsniew ba kin jot ki khun ki kti ka lawei kaban sa wan baroh. Namar to tip ba bun kine ki khynnah samla khamtam kiba don ka jingkyrmen ïa ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi, ki la duh noh la ka jong jingim shipor. Namar kine ki jingmlien sniew, jingmlien masi, kiba wan ki dur ki rukom bula bapher bapher. Ka dei ka por ban kyndit bynriew noh. Ka por ba ngin kyndit bynriew noh kum ka jaitbynriew ban peit sha jngai. Nga kyntu ïa phi ban shim khia ïa kane ka bynta ba hadien mynta ba ngi la kwah ka jingkylla kan wan ha jaitbynriew jong ngi. Dang don shibun kiei kiei kiba dang hap ban pyrkhat ha ka liang ka imlang sahlang, ha ka liang ka jingmane ym shu ïa U Blei ïa ka pisa, ba ban klet noh ban die ïa la ka jong ka burom ruh. Hap ban ailad ïa uto u ksuid jong ka jingbamsap, u leh donbor ban pynthame ki khmat ba ki briew kiba ngim poi kynmaw, ki briew ba ngim poi pyrkhat, kiba long ki nongïalam, wat kiba lah ban ïalam kham shakhmat ruh, ki nang ngop ha kum kane ka bynta ban ong, ha kawei ka por ngi ïeit ïa ka ri jaitbynriew, hynrei hadien la pynthame noh da ka pisa, ki la klet noh ïa ka ri jaitbynriew, kynmaw tang ka pla. Hooid, ngi dei ban donkam ïa ka pisa, ngi dei ban trei shitom, ngi dei ban trei shitom ha kamai kajih, namar ka pisa ka tyngka ba ngin ïoh ym ka umsyep kaba mih na ka jingthok, ka jingthak, ka jingbam ïa ka pisa tyngka jong no re. Hynrei da ka pisa umsyep kaba khuid, kaba kyntang, ngin sa hun ba ngin ïoh ban thiah mynmiet ruh, thiah da kaba suk, ban khie mynsiem ngi khie da kaba suk, ngi bam ruh da kaba suk, bad ngi pynleit ïa ka sngi da kaba suk, ba ka jingtiplem jong ngi ka shah namar ngi sngewsuk ban khlem leh kano bakla. Namar kito pat kiba la shim kabu ha kyrdan jong ki, ka jingïadei jong ki, ban die noh ïa la ka jingsngewthuh, ka jingtiplem jong ki. Hynrei kata ka long tang shipor. Namar kaei kaba khuid, kaei kaba wan na lynti kaba sniew, phi sngew ba phi ïoh jingmyntoi shipor. Ka poi pat hadien kumba ka ktien U Blei ka thoh, ka hikai ba ka ap sa ka jingbishar jong U Blei. Te kane ka jingpynkynmaw ka long ngin leh kumno. Ngi dei ban ïai long ki briew kiba sharai, ban ïai long ki briew kiba duwai, ba ngin ïoh ka jingpynkylla ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ba ki jingsniew baroh yn rat dyngkhong noh da ka bor ka jong U Blei. Ba U Blei u da sei ruh ki briew kiba la khot kyrpang sha ka kam ba long ki nongïalam, wat ka lain hima sima, bad ka lain seng bhalang, ha ka lain ban long ki rangbah shnong, ki sordar shnong, ki briew kiba kit ïa ka khia ka shon ka shnong ka thaw, ki briew ba sheptieng, kiba i ki dak jong ka por. Ba don ki kiba siew ba ka jaitbynriew jong ngi, te ngin long ba shu kmen ban ïoh pisa noh, ban matlah noh haba ngi ka dei ka lad ban rung ki jingsniew. Ngi dei ban long ki briew kiba duwai ban ïoh i ki briew ba kiba mih shakhmat, kiban ym die tad dor noh ïa ka jinglong kyntang ka jaitbynriew. Namar kaei kaba shipor. Nga khot kyrpad ïa phi baroh ki nongsngap ba phin ym klet sa shisien pat ban kyndit bynriew, ban pynlong ka jingduwai kaba jur, ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un khih bor ba ngin i ki kam bah ki kam phylla ki jong U Blei ba un leh ha ka ri jaitbynriew jong ngi. To kyndit bynriew noh, ko ki rangbah, ko ki longkmie, ko ki samla, kito baroh ki nongduwai sa shisien pat. Ai ngin dem ïa ki khohsiew ki jong ngi ban duwai na bynta ka ri jaitbynriew jong ngi, ba U Blei un wan ban jngoh kyrpang, ban thaw thymmai ïa ngi baroh. Haba ngi i ki briew ba kit khlieh ïa ka ri jaitbynriew pat, kiba don kata ka nongriang kaba skhem, ïa ban duwai na bynta jong ki, ba ma ki ruh kin bat skhem ïa ka jingban lak. Ym kito kiba ha ki snem ba leit ki ong ngi ïeit ïa ka ri jaitbynriew, hynrei tang la pher ka kyrdan pat ki la klet noh. Bad ki juh ki briew kiba pyrta, ki juh ki briew kiba da ka daw jong ki la shah bom, la shah tied, ki khun samla la shah kem, la shah siat shah pynïap ruh. Ki juh ki briew pynkhih pyrthei ka por namar ka jaitbynriew. Hynrei mynta pat ka mynsiem ïeit jaitbynriew kam don shuh. Donkam ban mih ki briew kiba nang ban buh ïa U Blei ha khmat, ban ïeit ïa ka jaitbynriew da ka jingstad jong U Blei ban ïalam ïa ka ri jaitbynriew, ba kan don noh kata ka jingpynkylla thymmai ïa ngi baroh. Ngi dei ban duwai ba U Blei un wan jngoh kyrpang ka jaitbynriew jong ngi. Ngin ym klet. Tang ba la dep duwai ka por election, la mih ka result ngi sa hun tang kane, em, donkam ban ïai duwai keiñ. Jaitbynriew jong ngi ka donkam ban don ka jingïada ïa u pud u sam ha kane ka jylla baroh kawei. Ba ki bor kiba na sha lyndet kin ym lah ban tuh noh ïa ka jaka ka puta kaba U Blei u la buh kyrpang ngi hangne. Ba U Blei u don ka border kaba u la buh ïa kawei pa ka jaitbynriew. Ba dei ka long ka bynta kaba ngi dei ban sngewthuh. Donkam ban duwai keiñ ba U Trai un ai ka jingstad ïa ki bor synshar sorkar ruh ha kane ka bynta. Un ai ka jingshemphang ïa ki baroh. Ngi dei ban duwai ïa ki nongïalam ki jong ngi. Dei ban duwai ïa ka jylla ka jong ngi. Dei ban duwai ïa ka sorkar ba U Blei un ai ki ka jingshem thymmai ban pyrkhat thymmai ïa ki baroh. Bad ban nyngkong tam ba kin phai sha U Blei. Bad ym tang ban shu ong ba la khot ki nongduwai kin duwai. Hynrei ba ma ki ruh ki dei ban jan shuwa ïa sha U Blei. Bad haba ki wad ïa U Blei, U Blei un ai bor jingstad ïa ki nongsynshar nongïalam baroh. Donkam ban duwai kyrpang ruh kito kiba don ka jingkhia ba kham khia shuh shuh ba ngi i lyngba ka jingkren ka jingpynpaw ka jong ki. Ngin duwai kyrpang ba U Blei un ai ki ka jingkoit jingkhiah kren ha ka met ka mynsiem. Nang wad ïa U Blei un ai ka jingstad U Trai ïa ki baroh ba kum ka jaitbynriew ngin i keiñ ïa ka jingpynkylla kata ka transformation, kata ka reformation, ka jingpynthymmai bak le bak ïa kaba la ju long. Bad ka jylla jong ngi kan phyrnai da ka burom bad ka bor, ka jingleh phylla ka jong U Blei. To ngin ym klet ba ngin ïai bteng jingduwai ka jong ngi na ka burom ka jong U Trai. Ba ka burom ba khraw tam ka leit shuwa sha u baroh. Ba ngi sngew burom ruh ki nongduwai baroh phar kiba la ïa duwai ki sngi ki por leit. Bad to ngin ïa duwai da ka burom ka jong U Blei. Ha kata U Blei U Kpa, U Blei U Khun Mynsiem Bakhuid. Ka burom jong ngi nang phyrnai ka jaitbynriew ka ri jong ngi baroh kawei. Ha ka kyrteng U Trai Jisu Khrist. Amen bad amen.